Shubor nakaslem jong unong san hima. Unong yalam ka Nyotrep Integrated Territorial Organization uba don bog Dakar. Habakren shikila pathay kubor uloong ba kaseng kawan banis no tilang siya kajingiyat pat ba balapanong da ka Voice of the People Party. Ombakan wan ban karshan ya kaseng san perthay. Henry kawan ban ay kajing karshan iki mat jing dawa na kasorkar. Ula banjur bakani kajingiyat pat ba kalong kum shibenta ban pensngo ya kajing snapjar kasorkar MDA 1, MDA 2. Ya kishipotli kimat ki bapensngo da ka Voice of the People Party. Ulo ang bana kalang kasengru ka don ki katu kat nitli kimat ki ba kta ya kajat benrio kabri Nyotrep na du usnem hajar khatsan hadu menta. Habaya deb kajing sha kan tho bha kaseng hito ha kinong karshan seng san perthei. Uba don bok uloong baya kani kajing sha kan tho kaseng kam sngo phalashu namar kum kaseng treimon sngo bha kan mi shikmat bandawai ki hok nak benta kajing bha kari bar kajat benrio. Kumba nabastang kilai ba hadin kajing pembena jong wei no khot ni khot ba shep ham jong ka itu ba balajit ba ngin wan ai ka jing kershan ka bapura ndai ya kata ka political party ndai ya ka konhun ka bakren ya kimat ki jura ke isu jong ka jat benrio te haba menta kasni ilawan ban ya yat ban yat pelun ya ketika sekretariat kedai kadak kabangin pensmo ya kajing sengap jar jong kan ka sarkar MDA 1 MDA 2 kabenengkong hi hadian kitu ki ta ki mat ki baspo tali jongi kabla yalam daga BPP ni na kaliang ko jongiru ni don lenriu tali mat kaba kata bahaya ka jet benriu na do araja khatsan hadu mentah kata ka isu lani kabakta e ka jet benriu Nyotrep hi kadai kamat habaya dai bat ka kamti doyong ngan su pensai kandiat habaya dai bat ka kam doyong haka last haka benai September arajar khatsan lapas ka way ka resolution bansha biang banti lane ban exam yang banti doyong hapok ka jela juga nekda jungi tenrei menta kan ni ka sarkar MDA kamkwa ban ya kran ye kan ni ka resolution amtip na ka e ka daw let's say yo ka kwa ban sim ka credit tang ban yo nong ka election lani kala ban dai na marba kilai yo doyong himenta la penya tigi katto kan ni ke mafia lani kita ki high level mukha asu ban imurit uria ndrei la kwa bakan yat katai ka black money ngena la spe katai ka black money namar hadu menta mden ro banot ban ya dawa ban ya kran sisa ya ka resolution banjin baki kran ya ka resolution ngitip bah bal lingba ka artikel arspa sau e baki ya kata ka 6 dolar pen kamti wi lani la ailat pensna hi ya kata ka ain habi dai banti yo tau duyong namar ngidon ya kata ka unique history ke jongi kata ka instrument of accession habi dai kata ka ndo siap dan re hadu menta musim la kran ya kini kimat ndre la shuele yu asu thok iki pagba tang ban yo nong bat ban yo bot haki per election te kabaar ke jing wan mi ni ban kiar tawar ke jongi kade bangin kwa ban presmuru siki sarkar ba hadu menta hadien ba ka jing sha kawang tergas ki khulung ki khna ki longkme bat ki khon samla jong ka elaka sutnga ha ko tu pasngi shwaban pelong ya ka srismen ka ba kala ta jur ya ka human rights ya ka child right bat ya ka women's right tengi dawaru baka sarkar kade ban sim ya kani kamat bade ban suspend SPDC ba bakidan hang tu baki ailat di kitu mafia banti yo tu surok PWD ubadai bala sna daki taka bisa jong pat ba kapalai namar ba pilai rang shen ni la ai ke jing tho chaka sarkar ba mdei ban sha e breu ki banabar ban ya bit haki kam ki ba pher halani kita ki kam kontrak ban ya bit ki scrap kabadai ka taka kamar jongi kabaya de ban ka kiar jong kata ka MBCL kamdei tol ada baka jin kadai kata ka kiar jong ka BSNL kani katai kelak ban centralized ndrei ka baka dang dei ka bah jong ka bri Nyotrep ndei ban ailat ki breu ka manabar te kabam ka ba sau kadai halor la dipikan ma ho ar pulai na ka seng hitung ila ai ka wei jing thok show deputy CM lingba jong u show chief minister mansnai kita ki hostel mar pila ina kapor ba ka kulik puthi hangni hapo jela ko jongi ka hiar ba lani kata ka drop out te ngina kalian ko jongi ngil ai jingmut nadu ar pula ngidang mut ka sarkar jela kan snai kita ki hostel ban pli kala kalenti yakini ki khna ki bang ko ban puli kam tam ki ba wan chani ki ba belam sngi
ki balik pulih damit banjin bagi don kita ke hostel ke ban siu stang kato kan ni ki kena ke la pulih lat ndrai kan ni ke sarkar bamenta ka le umno ki krur kila ban the sya kata ka flot jong ka asam oh nyim percaya kata ka jing the ka dei hi na prabriu henry pech ha ko kumong ka kantin pareng charity begin at home henry ha ka bape jega ni ka sarkar namar ba ka dei hi kana ka bala yalam na kata ka national party tang mon pembi sya asaman ka sansnem ru kila sedang da kata ka jing yarap kani ka ba long ka ba thamla bapli ubaduk bapli nong rap u hable sam ay kubi Apo State Central Library henry ka ai kiwi ki bar state ki ba kimsi watang siting ka kata ka khajna yaki shushong de aram la ki la yo kata ka jing yarap kani ka sarkar da ka mon ka ban yarap yaki ya ka fan lingba ka CM fan kani ka pisa ba pher sarkar India ka la yarap lingba kata ka main lingba ki jinglum khajna ki baraki pho 1000 crore hangni ka ba ka dei ka black money henry kani ka sarkar hadu menta kamka ban le ye ri lani kita ki jela kuma sikim yakin nongrap satu ngidra pipet kiyo ya kita ki cikilat jingarap sarkar kabla internet henry haka ki sarkar ka jongi pat ki he tangka ketien ki punbun ki mau nongrim henry upat ba hi uyam te so ka khadu hi nakaliang ka jongi ngiwan ban pensngong ka jingwan mi madan ho ngila I kata kajing sya konto jong kaseng itu naki sapotar ngan ong beta ka pasay naki sapotar jong ki political party ke bom dei na ko VPP ki ong bakas hito kadai kata ka political wing nimsung palasyo ya kajing sya konno namar ba habangi dei kita ki pressure group ngingin haban mi ya ka bat ngin kran ya kita ke mat ku jura manjin ba kata ka NPP ka UDP ka HSPDP ka khanam dan ini kinu ki political party ikren ya isu kawakta ya gajat benrio ke bakin ong ngin yami manan namar ngila sya thombor ngila sya lebor ka brih nyotrep ngin yami lang hendrei hadu menta kim wan ye ban sim ke ya kata ka polisi bat habala wan aya ka suggestion ru kim sngap haba span appointment ru cisnem kim kwa ban yakran namar kitip ki isu ki ba ngi wanra ka ba ngi kran ka palat bar ka ba khadu ka ba penlong ini ban mi madan namar ngi ngila thaj ban ipek ya ka jingyam ki bedok ngila ngia ya kita ki komplain ki ba harukom ngi kum ka seng nakapur syakupor kila pun kita ki paj ba ki ba phone ngi teng ki ong baba ai ambulance balai bedok hapan ya kata ka free of cost na ka seng baba ndon x-ray machine jarap lem ban tap ban le ya kita ki dialysis kita ki x-ray shabar jarap pisalem ni nakalian jongi kanosien ngila banyarap henry ka kamram kadai ka jong ka sarkar teng lada ka shoot ka BP QPP ubadok ka subuk ventilator sisi RC habam la aban sumar ki ong kamon jong ulai henry ba hes pa ulai ki hospital ki her sebelor ulai sumar ki bar jala sa state ki sa jala baper hidon ki bisa ubadok kusuyam kut habayam keno ulai kut habayam keno lagi harukom henry ngibakla banjir ngibakla ban ngimnut ban mi ka sarkar ru kalai isai bom dan bakran su ya ka hok bat ye gitu ki bakran ru lapan sengap car da kaspa ka pau bat kani ka sarkar pementangan keren betul basai ka dei ka sarkar ka bayada mender ka sarkar ka bayarap mender bat ka sarkar ka bangailan yu mender ban kani tang ya ka jakpo henry menta ya ka hok ka jongi ru la sei bet na padat bat ai su kinong we keno kenthok ru ya ki badai ban kantor ngin jeng be hakanong rem ko baskem ngin support ye ki policies jong gino ki jong ki te ki political party ki bayang hakanong rem jong ka benta jong ka jet benrio ngin kantor ru yo no political party balek ko ya ka jet benrio yo kram ba jong nong funsionong jong ka jela meghalia PI kumno ngi ka sarkar ka sangap jar hadu ba ki pajba apo ka jelam ka VP kin hapan mi surok e ka jing UP ka sarkar nam ka sarkar kala de ban sudhu sai pej men hakani dang shen to jaj ba kila kali ning ba deputy CM buang ba kata ka jingkhang kaple nadu ar hajar khatsan bali pat kample bali kim keren ya kata ka resolution ka bala pas ka to ka sarkar MUA 12 hatu ko poryo ka buyong hatu banjin ba kata ka sarkar meklia kata ka sarkar MDA ka keren pidang mo upaj ba unmi
Henry bomkran pada kabar ai ban pelong yu pada umi habaki dawa lebong ban pelong ai kata ka public hearing Henry la aibor man ya kita ki mafia la aibor man ya kita ki pulet ban bom ban tiet ya kita ki ba persya ya ka shrismen te upat ba udon hi ka hok kade ka demokrasi right ko jongki but kin mi hi bet da sarkar kam shim kya kane da kam le ai da ba kata upat ba tengah kentu biang yu upat ba berih nyau trap wat num syak pembit wat num syak pengop sakat no sien ngin yam sakat no sien ngin ktang Henry ka por ke kadi ba ngabat pi hi imde shu ban bakla nang ne shakmat mi shakmat keli ya ka hok bakan mau pi dei utrai mi dei ka bor ni don ka simparya dei mangi bathung dei mangi bapensyong yaki hapo sekretariat kimdei maki kita ki bakin le don bor yangi Henry ngin pendon kam ya ka hok ka bor ikhtiar ka ba ngiyo kalat sisen sansnan sasisen ngakit bok kirubiang ya ka berih nyo trap bangin long teli ka way kamlelei lada ka dei kano ka kanhon la kano ka benta habaki khot habaki kren yaki mat kijura jai kersan yaki namar ladang mi mangi menta ngi ima ba lese lengba ka bor jong kinong way ka bor ka spa ka pho ni khon samla kin sa sha pungop khamtam hawiya ba mentali ngi akon bat kane kajing sensar dorba donbor jong kane ka mekhalia demonic alliance ne kata ka sarkar kuso beshi bon shejar ngo imslam ka beri nyotrat imslam kejelahi bro